kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Pakistan kala persyang ban yeng kum kanong penbet bahakmat ban wan ra biang ya kajing Ïasuk hapeding ka Iran mekinong shun Jaka kata ka US bat ka Israel. Kat gum ka kai phat na ka Financial Times ka Islamabad ka kwa ban penklan ya kajing day shipai Jaka bat ka Iran kum juru bandon kajing day ka babaha bat President ka US Donald Trump. Hadu menta ka Pakistan kala penram ya kajing hiar thma ka Iran hendai ha kajuk kapor ka kentu ban penjam ya kajing kenat. Hendai ka Pakistan benta kala Tyrwa ba ka Islamabad kala bandong ka Jaka ban kendo hapdeng ki he sarkar utrom bat ka Iran ban Ïakren Ïasuk ka bala ban ja hapo ka ni ka tayo kat kum ka chingat hu ki tolong khubor ka khubor ki yathu bo he shipai ka Pakistan u asim munir Ïakren bat Donald Trump ha ski ublei kat ba menteri rang ba adu ka Pakistan Muhammad Shehbaz Sharif Ïakren bat President ka Iran Masud Pezeshkian ha ski ningkong kani ka Ïakren Sharif bat Pezeshkian kalaja ha kapor ba utrom upen bena ban pen sange shwai ka jing berthen jong u ban penjot ki karkhana boarding jong ka Iran utrom ulakam ba ulapen sange shipor ka jing berngam jong u ban penjot ki Islam boarding ka Iran da ka baong ba kaladon ka Ïakren ka babaha bat ka baseso bat ka Teheran ban penkot ya ka thma hendai ya kani ka jingkam utrom ka Iran kalalan Kateran kala kubur badan ki katu kani kiri jong kani kathan ki baladon benta ban penbet ya kani ka kenrum kenram. Katkum ka kubur na ka Financial Times ki he sarkar ka Pakistan ki ladon benta ban penlong ya ka Ïakren bat Kateran bat kinomik mat utrom ki bakenthop ya Witkoff Jared Kushner le thuru ba PM ka Pakistan Sharif Ïakren na ka phone bat Pezeshkian bun sien na du ba kathma kala sedang. Habayathu halor ki sinjam ki baka Pakistan kala shim bane penbet ya rukom sinshar menteri katanat kambari jong ka Pakistan Ïasuk dar ulethu bole selok bat ki para menteri jong nari Arab ha ka jingalang ka blong Riyadh ha ka tayo bladab baka Islamabad kadang don hapdeng ka Ïakren penyasuk hapdeng ka US bat Iran hendai sham laai ya ka jingtip ki babanya uwi unomi khmat ulethu baka Pakistan kadai ka bakhle kini ki kam penbet ka Pakistan ka baklamdon kinu ki kitam shipai jong ka Amerika kadai ka way ni ki khandiat tali ki perlok jong ka US ha ni ka than ka baralait na ki namding bat ki drone jong ka Teheran kadai ru gari ka badan bun tam ki Shia Muslim ka bawan baar hadian ka Iran bat ka don ru ek dei ki bajan bat ki rigolf kenthop ek te kular banyada markalyang ka balay soy ha usnam ubalada bat ka Saudi Arabia